hato pilong kakmi jong ujisu hato pilong kihanmen kipara jong ujisu kanai kadai kejingkeli kaba ngi haban keli yalade manta kasngi ko hanmen kopara haoi klempep habangi keli kanai kejingkeli manga mapi ngin jubab ngilong ki kun ki jong blai klempep ngilong ki bahing jong blai klempep klemartatin lengba kajing em Kristen kajunga kajung pi nadu kasngi kaba ngila yo pediang ya ka sakramen jong ka baptisma ngila long kita ki kmi ki pa ki hanmen ki para ki kun ki ti ki bahing jong ujisu Henry ujisu lengba ka gospel bamanta kasngi ukran shai yang abade pi kajing em Kristen jong pi marway kampat pelong yangi kita kibahing hasem kibapura jong ujisu Henry ujisu uong shai yang abade pi lada pikwa banlong kum ka kmi junga lada pikwa banlong kum ki hanman ki para ki junga phidai banle ya kine ki artli ke kita ki artli ki baw jisu ukhot bat ki baw jisu dawa yang abade pi banle kabanang kong kadai gane ban sngap ya ka ktin ka jungu ban sngap ya ka ktin ka jungu don ka jingong ha ka ktin nong way mo listen kadai kata ka humility ngidai badan ngidon kam ka jing sngoret ban sngap ya ka ktin ka jong blai klem ka jing sngoret ngimla ban sngap ya ka ktin ka jong blai ka bamot hoj ngipule ngisngap ya ka ktin ka jong blai man ka sngi ngisngap ya ka jing kran ba pher jong kinong kran chapang ka ktin ka jong blai lengba kinong yelap ba pher Henry kato ka jing ngap ka junga ka jung pi kam pat biang lada ngi ngimdon kata ka jing sngoret namar klim ka jing sngoret ha ka jing em ka jungi habang ngap ya ka ktin ka jung blai ngimla ban pediang ya ka ha ka jing em ka jungi kumbaong lada ngap nakawe ka skor kan mi sa seliang ka skor kalong tik komta lada manga mapi ngimdon kata ka jing sngoret habang ngap ya ka ktin ka jung blai habangi pule ya kektin ke jong blai den mata kadau ngi don kam ban sngap ya kektin ke jong blai ngi don kam ban pule ya kektin ke jong blai da kata ke jing sngoret ke jungi hakmat ke jungu hakmat kektin ke bamu kran hangi kadai ke baar ke baneng kong ke bau jisu kwa ke baar ke bau jisu kwa ngi bangin le kadai kene bamangi ngin im ya kata kektin kaba utrai ulakren lapas yau yang abade pi hoj ko hanmen ko para ko mga ong mene ngi pule ya kektin ga jungblai ngi sngap ya kektin ga jungblai ngi sngap ya kejingkran ba pher ngi sngap ya kejingikai ba pher Henry lara manga mapi ngimpen urlong ya kato ka jing sngap ya kato ka jing pule kejungi ya kektin ga jungblai lengba ki kam ki bangi em man kasngi ngim long sisa kita ki khon ki jungblai ngim long sisa kita ki kmi ki jungblai ngim long sisa kita ki hanman ki para ki jungblai tang ka jingle ka jungi tang ka jingla ka jungi ban pendep na de ban penur long ya kana ka jingkhot ka jungu ngi long sisa kita ki kmi ki jungu ki hanman ki para ki bahing asem ki ba ki bathon ki jungu ka jing e ka jingkurku ka mama pi don kam ha ka jing em ka jung pi kawan lengba kine ki atli ki ba ujisu kwa ingi bangen le ladanga kwa ban pandap hok e kamram ka junga ko hanmen ko para ngade ban snap ya ktin ka jungu bat ban le ya ke e ka ba kuren ha ka jing em ka junga lengba ka jing le ka junga ya ke e ka ba kuren sisa ngala ban pandap ya ka kamram ka bangade ban le balang ba ka jing pendap junga ya ka kamram ka bangade ban le lengba ka jing snap bat kajing ko ngo junga ya ktin ke jungu ngan sayo ya kata kajing e kajing kurku ha kajing em kajunga kajung pi kijing e kajing kurku ke ba ma pi yo ke ba ma pi pediang ha kajing em kajung pi kasong ha kajing pendap hok kajungi ya kane ke ba blai doa ya kane ke ba blai u khot ingi banle ha kane ke sngi ke ban kong sa jisin ngong ban sngap ya ktin kajung blai ban im ya ke ba blai ukuran hanga happy man la kasngi
Den mata kadawa kan kesngi token ko hanmen ko para ngin ya duai ngin ya kerpat bau teraih dala de unai borengi un pen kelanyangi bangin laban snap ha ya ketin gejungu da gejung snguret bat bangin laban im ya ka ege bau teraih ukuran ya ka ege bau pas ya ukuran ha kejung im gejungi kenang ba mangi ngin dap ngin biang ngin roy ngin par ha kejung im gejungi ba man la kesngi and you Jesus Christ Junab la junab, amen.